Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagamenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kiladan palat khat ar hajar ngut, ki kena pule, kumjuro ki jogi batray bakta, syakiwe ki jela jongkari, ki bala sakut syabar jela. Hadien jong jing pentre kami ka lockdown ka belakang kerdep ya ka ri barok kawai kum sibenta jong jing elek persya ya ka jing sapreng jong kenyang jing pang coronavirus lani u covid-19 ki ba menta ki lawan pai shalash nong jong bani dorangkat ban lagi bahaya hasan nrei kot kum ka jing peta jong sarkar lembaga standard operating procedure kini barok ki lahab ban shong quarantine shwa shipor mentah ke kenti nak kalian jong Batisi TV ngilayolat banyak keren bat iway na kum kita ki balawan pai na shabar jong ki jela bat ita ide I Rebecca Shabong ide na kashnong lomoba bat itre ikta hapo Andheri Lokhandwala Mumbai Maharashtra yalade isyong isaha Thakur Village Kandivali East District bat mentai lawan shani haga arfu pratarik jong ubnai jemang arjar arpo daga train ila poi hasilong bat ila sa quarantine dong ini sengap mentai ya kejing keren bat ngini peiru ya kejing keren bat I Rebecca Shabong di Porbekiwan ra ini akan kerjakan shong quarantine center kila ada sanitize bhai ini but kila check shoi ini mo long kila shin ki keteng ki eke mo dia kapor bagi poiru ka long ka bala mi chisha te kila you know yang isi ki room kan kila pha no yang isi ki shala ki jong ki kamera mo dia nalor kataru ke bas mo comment ya kalong ba kalong privacy but kalong ki maintain ya ka social distance mo ki maintain bahaya kan ka social distance long ki ai mar ka wi ka kamera nang ta de ka kamera ru ka badan lang bat ka kamera sum nang ta de ki ai ki facility support ru ki long ki ai ki ni ki kutli ban kulit ya ka umma kenang bengin yo bandi ya ka ka bas at dia nalor kataru ki hapor bangi sum ni e ni yo ka ka bakrit bengin sum nang ta de ni yo ka ni ka nang ta de ki ai ki kini ki slasha ki shini ki bengin yo di sha ki ai ki biscuits nang ta de ni yo ka jingthia ka babiang nalor katakan de pru ni yo artli ki barben kenang bengin yo ban kup namar ba ka kriya ti sha khamtam yang li badang wan na ti sha ba di tang tahi long ba kalong comfortable ka ni gajaka bangi isahang ni de gajaka sa nang ta ka ka wepat ka bam ka bangi bam kalong shisha ka batay mat ha ka met joni kan namar ba ki penbiang bahaya ka por bam ru ti ha ka por bam step kuntu la da tu flash tank khanda bije ki lawan ra ya ka breakfast ma ti ki lawan ra ki breakfast ru long hisni ki change kan de ki ai bedujo long ki ai ni ko ki la ai ki ruti ki makhon teng pat ki la ai ki puri ki sabji ma bagi ong ti ni la ya bam gitu kan ni la ya bam gitu breakfast elong ki change pe ke magasi ti nang ta de ya ka dinner ki ai kam tangin ki ai ka jan nang ta de sisi ki ai ka jado nang ta sisi de ki la pen change kam kan ki ai ki do asiar nang ta de ki ai ki jhur ki jap ma kum ki ba ki salad ki fruit salad ma bengin bam kan ba ka met joni kan tei bha kan ti kum tai kalong comfortable ba ka ru kam sa nalo kata kam bang ki ai ka babiang por bha ti nalo kata ki pen khoi bhai kan ka jakaru tambangi ba shong hapo room ka shong ka kamra juni kan kum do bengin le khoi ya ka kamra la dia pat kum do bengin khoi ya ka kamra la dia pat ha ka jing prakhat jonga shimet hiti ladang ala adap shong quarantine nang ni ngan le cheyang ti hot ngan sa hayang ma kat bakam pat kot kani ka coronavirus kat bakam pat kot kani ka lockdown ti ngahap i ban sa hayang wala ga de hisnam ni arsnam ru tangba ha ka jing em juni ki brio ti ngimla bangin shu shong be haju ma ni hap i ban tray ban kta khang bangin yo ka bam ka di ni hap ban belang ni hap ban tray stom ti bangin tiang e yo ta u coronavirus ru bangin ong bangin tray shu bangin let tray lagi kam ki jam kata te kam kalong ka bam la long namala de ngim tray ngim kta ngim yo shu ka bam ka di ka biang ka bangin bam ti ha bangin biang shu ka bam ka di ka bangin bam pat ti ka mun nilayam naman bel iyu la de ngim yap no coronavirus ta ka mun nilayap na ka jing iyu kan na ka jing kerdu ka bam ka di kan naman bangi klam tray ti la da kala akut kani ka coronavirus la da kam dan e shu kum kani ti na lo kata da kala akut kani ka lockdown ru ha kata ka por pat ngan sa sedang biang kan bangan ni tray ti ya mentai ti ngam pat rai da bangan ni shatia naman ba kadang jur palan ti da lakut ni ke barokhat pat ngan salet ngan sebelah biang shatia
dia namar nga di ka kena ka bang haban kerja ya kayang kasem bang haban support ya kayang kasem mo ya ime pa namang ngilong na ngimday na kayang ka baru spa mo ngide na ka middle class family ipa ngiru iba syubala dia kumta mga mangi kikon ngi ko ngin letre ngin lekta ngin bela ngin tri system kanang bangin la bante ya kayang ba ka met ko jengir kumjo wala dang isa makana hangiru kila adon ki do and don'ts ma ki rules and regulation kila abo kilong strict bha ngim la ban mi na ka kamra jongi ba ka por ka bangi mi shabang ya ban deng lagi mas ti nalor kata ru ya ban sak khoi phai ki ti jongi kumta kan mo ya ban le khoi ma kajing kli jong fe khang ne kalong ba mo ye long positive ne am ye kata ngim la ban tip mo namar bele yu hakajing so jonga hi ngam so bangalong kumta namar banga klan ban bam ka bam ka di runga klan ban bam nalor kata ru kajing thiyo thia ma yo thia bha bat ngala ru bandring mun sim bha tang hakatu kasni por banga dangwan hakasni ka baningkong eshani ti kadai na kadaw jong ka weda mo namar bele yu ngidon hakari ka baship te mo ti hakapor mangilawan pa shani ti urundang jong ala long pang dia ti wala kata ruhi por banga lawan shani hatu masing ala long sungu tiang ma ba ni ngala long sat uta urundang namar ngala long tiang ti namar bakadan kani ka jingpang coronavirus ndai ti kum hakatu ka por pan ngala ya thu ye kini ki yu ki sister hang ne ma ki dan ki long ki doctor ki sister hang ne ngala ya thu ti kila shim ya ka test ti yang menta tingin pat yo ya kata ka report ndai ti tambah kila ada shim ki test ye ki baru khat ki jongi but ngam snow shisha ya di mangadon kata ka jingpang namar bele ngala di kret ma ka tu shisini arsi laisi bat kata ka jing sat jong urandang jong kala aja anu ti bat ngasudwai ba mo baru khat ki kena ki bawan na shathi kim po ai da ban yo e ka tu ka jingpang coronavirus namar baru khat ki tiang ma tamani mla ban tip namar bali yo por bengi traveling bengi ai pat ma ti kalau tang mangi ha ka por bengi traveling ha ka por bengi don he rungi ha bandeng bhaya lagi mas rungi bat bengi di ban phongi ki gloves ki jongi bat hakapor ba ladang imla ban phoi ki gloves rungi la di ban bu ka tu ka sanitizer ma bagi om tingi ha ban sat khut bhai ki ti ladang ha ban use da ka tu ka sanitizer kan ti kalau kumta ti ha ka jing so jang ngam snor bang adon ya kata ka coronavirus tambah ada lawan ka report tingin satip hi bat ngam dan kata ka jing tiang ha ka men siam ka jong ama bang adon kata ka coronavirus ngam dan ka jing tiang namar bali yu ka jing mut jing perkhat jong ka long strong ka immune system jong ka strong bat ngatip ngadon ni ublei unong peniem jong uji sutrai jong ngatip banganom yo pang ladang yo pang ru ngala panya fight sebab kini ki virus nganam tiang ban ngakar pat ru gitu ki kena le sima kidan ki bal ayo khubor ki batip jala dia ma bagi la yo coronavirus tambah wat jutiang namar beli syukan ma ka baningkong epidemic kan ma ka ketian ka jong ublei ma pin ang ba pia ben kan ma kin ma ba ublei udan ringkat bat pi ma ki jing pang ki nam la ban iu ban wan tre ka po ha ka met ka jong fi namar beli utrai udan lambat ni ti ha kapor ka bang adon chatia kalong shisha kapor ka ba kim bat ka ba kia jumut hadu kata namar ba ngadon ha ka jaka ka bang sa mga ka di ka red zone area ti ka baningkong du ang shu aingo yu blay utra jisu jingi ba ula ye shisha yang bat ba ula don ring ka shisha bat ni ki khun samla barokhat ki ba standard chati shapo Mumbai ti ngakwa ban ai khublei kerpang ru na benta iba gesto nong bri ikong Jonah nong room ikong kong Sami iba Gabriel iba Larry nang tade mo kini ki long kini ki brio ki la yarap shisha yani kumno bangin poi bangin mi nang thena po Mumbai kumno bangin wan shania namar ba ha ka to ka por ka ba sure mangan wan mga ka sarkar ka khampat pen bet ya ka rel de mo ya kata ka yu ba kata ka yu mangin wan shania mo shani shapo Meghalaya dia ha ka to ka por kala asham jing ya shisha yani namar ba buon palat ki khna mo ki ba standard chatia ki ba khamtam ya kini ki balet school ma ki balet puli mo no ki balet puli chatia dia ki ka hostel jong ki ru ka lakhang namar ka kitchen ru lakhang dan shu nong shed bam shed di ki dia kala long shisha ka ba ye ki bakin sa chatia namar bam bang
bambiang syu ka bam ka diru nalo kata ru ngimla bangin mi than shabaru mo namar ba ka di ka lockdown ti kila ape de ki police ki aka shabaru ti hakum ka tu ka por bangin yo shu ban bam mo wa dia ka jaru shi sin bam mo ha ka tu ka por ki don shisha ki khna ki bala sham shisha ka jinjinja tingi shu ai ngo i kini ki brio kan ki jong iba jistu nong bri bat baro khat mo le singam la ban shim ka teng ha ka ni ka por ki bala don ring ka shisha mo bat ni ha ka tu ka por ka jing sungo si ka jing sungo thang ka jongi ka jing sungo tiang ka jongi ma bangi dan sharing nong we ki to ki la kum ki hammen ki para ki kemi ki pa jongi kan shatia but ni na shu hiro bangin you ma bangin inform than che yang bangin ya thu pet mei pet pa kum ni namar bele you ki banang ni ru ki kemi ki pa jongi ru kin sa khuslai ma na kata kada ke ni shong bet ni haban inform ni haban ya kum ta ma ya haban ya you jing mut lam ki brio ki badan shatia dia kalau ka ba comment shisha yang aba mentang ala dan cheni shapok Meghalaya but ngas ngongu shi bon khuble shi hajar ngo ya ka sarkar Meghalaya jongiru ba ka la pen biang yang mo por bangi mi na po rel ru ti kila ambo ya ki bria mo bekin wan shaw yang but kila don de kini ki buses ba kini ki bria ki wan shaw yang mo ti kila bo la ki jong ki district kum to kan benin wan shaw bekin wan shaw ya ka immune system la jong haban bam han ki bam ki di na lo kataru ni haban di ba ki saat sikit nang taki kulut ki sha ki eke da kum no ha ka shi si fi haban bam ha ki ni ki jing bam ki jing ki ba kum ta kan ki ba pen saat ya ka met nim de ban ba ki kin ja ki cold drink ki eke ba tha kum ki ice cream ki cold drink nim de ban ba ki to ni de ban ba ki jing ba ki ba pen saat kan ya ka rendang ka jongi ha ka jing i jong ha ti ya uni coronavirus kan kalong ba kawin ya ban maintain ya ka social distance mar uni o khanyang jing pang u ya bet ha ka por ba ni ya don lang kum tu baro dai haju ti nakata kadaw ken ni haban long lala ka jong ni haban maintain ya ka social distance nalo kataru ngim dai ban ya khublai kiti ru mo ban no menta ki por namar ba ka por kadang long ka ba kumni ba kani ka jing pangklam ma nalo kataru haban ni kren ya no ru ni haban deng lagi mas te kum menta kin ingar ka don hakani ka kamera namar ba umdan manu ru hakani ka kamera ti ta kadang wa khlam deng mas namar ba hakani ka jaga quarantine mga ki ay lala ka jong ka kamera ti ba la da pimi pat shaba jong kani ka kamera wala deng yang nang tina po nang ketika balcony nang ni rumah ti ngi haban deng de ki mas bat ngimla hiru bangin pelat ya ka mas na po ka shuntur ka jongi ti habon mangile she ru ngi haban deng be ki mas namar ba kani ka jingpang em kanam yu ra kanam kut ra kum tu namar bele yu namar ngim ti radu mentar kim pat yu ta vaksin ma ti nakata kadaw kan bacha ti ka jaka ka bangasa mga pat kala ade ka jaka mo bagi ong ka Mumbai kala kabun ha ka slum ru shathi mo ki yang kilong ki bakhi madu kata namar ka jaka kala long ka barit hadu kala arif namar beli balabun palat ki brio nakata kadaw kim la ban maintain kan ya ka social distance tenga kerpat ya baro khat mengi sa kari hasi ka Meghalaya mo kalong ka babhabrio ka ba itana hadu kata ki yang rumah kilong lala ka jong kim de ki yang ki ba yuma nalo kataru kim de ki yang ki balong kim ma ki balong haju ma barokat ti bala da ki dan ki bre ki balong haju makanaru kalong kopta ken ni di para khasi ngi ya smuthu banyakran ni haban ya yu kan ni haban sat khoi ba ken ni di ban de khoi ba kan ya kan yang kasem ru ni di ban nya ba kan yang kasem nalo kataru ki kiti ya ki kiti ni di ban sum dalo ka bala ale ka bhaba sumi man kasni nalo kata ki kiti ni haban sat khoi ba kan ta kasabon na dingim dan makana kata ka hand wash nene kata ka sanitizer kalong tang ka jing de khoi jangi personal mengi shimet ikan ngaru habang ala yu ki jing ya kum ni te ngaru ngala smuthu kan lada dan manu ki ba don ki problems ma ki ba kwa ba panjing rap e nangaru ya ka bangala ru shisha nga kloy banyarap namar bele yu bangaru ki we ki namar ba idan iwe ikong ila ong nga ikong jona nongdom nga ong ye ong kong jona kuli shibon e ba fila yarap mafima ka we ru ka mental stress te bangi dan chethe ngila along king ka khle ngila along tiang namar bele mi ngidan hapren juki ki breu ma namar kitu ki brio ngimte manu badan coronavirus ngimte manu bamdan coronavirus wat ngiti yang ban mi da yang shabaru de ti ikong jona nang rom ila phone yang i ajing mo chisha yang ama nalor kataru ngai khuble yu ye kong sami mo sami huwa ini ikong sami huwa ru hakata ka por hakata ka singi bangatip bah hakata ka society mga sa mga kala ade ka containment area mo bakila sile kata ka area namar ba kade balabun pala kini ki coronavirus te hata ka singa khamnang shu ban yotia
kalak tak ya ka clear ke jonga kalak ngam nak shu bani otiang ala tension ma bali iyu ngalong hadu kat ni ngajinjar hadu kat ni ma ti hadin hakata ka kum hakitu kitu ki por ken kitu ki brio ma ki wan ban keren ki wan ban ai ka jingmud ki ong ada fidan kam kanu ka jingarap rukum ka pisa dan ikum ka bam ka di rukila ken ban pha ti hendai nga biang ka bam ka di tama ka long no ka jinglong jonga pat ngakwa ban mi no na tu ka jaka na ngam kwa ban yo tu jing pang ka yo tu khanyang coronavirus ken bat ka bakhat du pat ka bang akwa ban ong kata ka de ka jing ai khublei songo ya baro khaj ma kitu ki beriau ki bala ya rap namar hakum ka ni kapor ni dan kam ya ka jing ya rap iwe namar lada ngim ya rap iwe hakani kum hakani kapor ta kamut kala jinjar mo yangi bat uble un ker khu ma ya kitu ki bala ya rap ma wala ki dan hakanu kanu ka jakaru haba pidan hang ni ha shelong ne haba pidan hapo ba jong ka shelong ne ha ai ru ti long ngasus ngongo ban nga ai ka jing khuble ya iwe ya barokhat ki para beriau ki bala ya rap ma ki bala ya rap iwe ma ki bamdan ka bam ka di dan ki bajinjar kan ka kashitam ka shipa ki bala ya rap ti kalau kumta kan ti hakapor bangadan syathiru long ngasu ngongo kan ya kitu ki beriau barokhat ki bala ya rap yang ama nang tadi ki bahaya yang hasam jongaru ki dan ma ki bala ya rap yang ti nang tadi kum ka shinang ru kum ta mga ashu ai khublei ru ya ka shinang ma ya ka shinang bar ko we ka shinang lu ba ti la dang alek bentaru irang ka shinang ru ila pediang yang ti na lo kata ka baning kong ya ka government jangi ma ka government jangi ru kala pediang subha yang bingin wan shani klem kanu ka jing thot bar kala pen kre ya ki dawai ki dashen ma yang ila dangi dan makana kata ka jing pang coronavirus ru ni la ban ya fight kan bar kata ka jing pang ti kata ikan ka bang aku aban ong ya bang syukwa ban ai khuble ya baro khaj bat hakani ka perthei hakani ka jila jangi hima bar ko wingi dan kamtang ban yarap iwe namar banga ngala amat ki jing jinjar ki jing asia thima te bat ngala i ba ki dan shisha ki bria ki badan shisha ka mensiam bat ka ban yarap ma wat hakata ngim la ban apsa na ka government mo le se ka government ru ka bun kam shani shatai Tenda kidan ki brio pat bana personal na kapla le dia ki sei ban ai ma ya kapisa le ne ban penthiat ki bam ki di ha kapor ba ki tu ki kena kin dan shu ka bam ka di kan shathi shapo Maharashtra te kumta kan uble unda kerkhu shisha ki kam ki kiti jong pi na lo nak tanang ni shakmat ru finang kiu shu finang yo shu kapisa finang yo shu ka ka ba finla kan ban yarap ki we shu kan uble te uba yo i te uble na lo yo i bat un yarap ya phi ba ro khat ki bala kerkhu we uble unam kelet ruhi yang ima ti habangi ni kan mau ka keteng ke jong kaburam barok kalong shu uble khuble shibun